Office District Election Officer East Khasi Hills District haringkat kejingnya snok tilang bat ka Meghalaya Model United Nations hinin keski kala Pynlong ya ka janmiet jong kaput ketem KHYNDAILAD Polis Bazar. Buon ba kibriu kila ya lumlang ban sengap ya ka jingput jingtem hashwa ban yo ka election ka banwan. Ka Meghalaya kan sayo ya ka election syakalok sabha ka kela baningkong ka Pynlong la syai kasngi. Kibor penyat distrik ya le kat bala ban pentikna ya ka jingkiu ha ka jingwan kinong tap vote kat ba ka jingalap election kala poi sya ka bakut. Ka tenat election ka jela kala pendan kam de da ka put ka tem ban khring ki samla nong tap vote. Itu ki betul berjubab. Together, united we stand. People who are here and supporting us and being part. Kibor District ka West Giant Hills District hapo ka jingalam